Kubor nakaslem jong unong san Hima. Hagas ngi tho diang jong katayo daki Spah Ngut ki Paidbah nong shong shnong jong kathan kirshai ukiam kenthei bat chinrang jong ka khaput Meghalaya bat Assam hapo kalama jong ka Assam Meghalaya Joint Protection Committee Kilawan ban IT ka dorkas Shaka Sorkar lingba o Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ban Dawa ba ka Sorkar jilla lingba o Mentri rangba o kontrat ke sangma kadai ban sngap ya kajing o jingnam jong ki Paidbah ba kadai ban Pynsangeh no Syndon ya kajing thumu ban pentrei ya ka Kulsi hydro project ha katei kathan u president jong ka Assam Meghalaya Joint Protection Committee uba Albert Nonglang ha kajing don lang ru u Rajani Boro kum u advisor ka committee Habakran hakilat pathai kubor hadian ka jinglet yakendo ya ODC uloong bana kalyang ki Paidbah jong kathan kirshai ukiam hakaba hap hapo ka khapot ka Meghalaya bat Assam hadin balayo I ha ka artrik ubanai jilliu 8,000 apusan baki arngut ki mentri rangba ka jilla Meghalaya bat Assam kila pelong ya ka jingyalang hapo nong ba Dispur bat katkum ka jingmi hakilat pathai kubor layo I bana kalyang jongki kila dep banyakren snotho jingmut ban pentrei ya ka ni ka project uba nonglang uloong ru bakani ka project kamde shu ka bat dang thamai bat lada ombakla daki post nam minchwa kalayat hakaba ka Brahmaputra boat hakaba hakato kapor kamut ban pentrei henry da ka jingyakhi lani persha jongki Paidbah kalasangeh no Shushu hakisnem 8,000 khatnriu kalawan biang kane ka project hakabaki officer bat kinong mi khmat ki kwa ya ki Paidbah ban pediang ya kane ka project henry lapelong biang ya ka jingekhi bat kalasangeh no henry deitat hadu ka artrik ubanai jilliu 8,000 apusan baki arngut ki mentri rangba ka jilla Assam bat Meghalaya kila penpau kum ki Paidbah ki penpau ya ka jinglingo ba balei haba ki nong mi khmat habaro shikata kilayo I ka jing persha ka ba nakapor shakapor henry hadu menta ki klem sngap lani Pynsangeh no Syndon ya kane ka project ka balathmu ban pentrei kam ha katu ka jaka kumta na kalyang jong ki Paidbah ki wan ha kane ka sngi banya kendu bat IT ya ka dorkas lingba u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills ba un penpoy ya kate ka dorkas shau mentri rangba jong ka jilla Meghalaya u konrat ke sangma khnang ba u mentri rangba un a ya karai lani ka jing penshai shaki Paidbah ba ya kate ka project de ban Pynsangeh no Syndon khnang ba ki Paidbah ki basong basa ha kate ka jaka kinum don shu ka jing sngo artatin loong uba nonglang uloong ru baling ba kani ka dorkas ka ba kum ki Paidbah ki wan ban ai ka sorkar ka de ban sha skor ya ka jing ud jong ki Paidbah bad ka de ban Pynsangeh no Syndon ya ka te ka project te nakaliang jungi ki Paidbah jong ka sain tersai ukiam bahap sobotar jong ka Assam ban Meghalaya te hadin ba ngilei I ka aktarik jong bunai jun ha ka ba ki argut isi amdon borom jungi Sri Konrad ke sama I Himento biswa sama dari isi amdon borom jong ka Assam akba gila perno ka CM level ka meeting ka long tepo Dispur te hakate ka meeting anda kila pelaj apo ka kilat pathai kubor iong ba nakaliang juki kila dep ban ya keren suku jengmut hakaba kinsa pentrei nana kinsa pan jengmut na ki Paidbah ban pentrei ya kene ka Kulsi dam project te hoy kene ka Kulsi dam project kamde isu ka badang thamai ka de isu bal arim ha hakaba ladang imbakla la arpus nem mensua kala ihai hakaba ka Brahmaputra bud haktor kamut pentrei dan rei da jing ya ki nana jing persya jong ki Paidbah jong kate kathan te kala Pynsangeh no tenrei onda hadin ha kisnem ar hajar khanru ei kala wan biang katu ka project hak bagi officer bat kinung hikmat tua ya ki Paidbah bakin pediang ya kata project tenrei ha katu por penlong biang ka jing yaki bat kala Pynsangeh no tenrei deitat hak tu ka atrik hak bagi Ngut di CM bedon burom jungi
ila penpau tengi kun Paidbah ang ila snopla sibun ba balai ba habaki nong ikmat kilai iba baro si kita Paidbah jungi kila ya persyak na kapor dan rei hadu mentapat de iklem pensengap dan iklem la hakaban Pynsangeh no Syndon dan ban cancel no Syndon yang tu projek ke ba la tunggu ban petrika mo te jaka tengi na kaliang jungi Paidbah kumangilewan menta kasih yang ne bon wangu e kana memorandum lengba jung disi jong kawes kesehus ba in penpoy yang kate memorandum hikmat jung si emodon burum jungi kenang ba usiam pun aino kan ka clarification hikmat jungi Paidbah ba ya kate ka projek lan kate ka jing pentri de ben Pynsangeh no Syndon kenang ba ki Paidbah jungi ki basong basa kate ka jaka kinum imsu kate jing sngo artatin nomor ba pilai iba baro ki Paidbah ki basang basa kate ka than ki detan ki baduk ki ba ulong ki nongrep ba imja im sngi tang da ka ba belas ni te kan long ke ba pencipta me akila na ban kin lisa sigi jaka mut kan long ke ba mengi kum ki Paidbah ngimla ban mudur sarkar lengba kene ka memorandum ka bangilawan ai ne kadai Syndon ban Pynsangeh no bat bakan chat skor ya kasur ke bau Paidbah lawan ban ut entah lembah jung office jung di sini मेघालय बॉर्डर से उक्यम से आया असम मेघालय ग्रीन प्रोटेक्शन कमेटी तरफ से और हम लोग का साथ 33 विलेज भी था और 20 NGO भी था हम लोग इसलिए आया नस्टिंग में पहले जो 2 जून में असम मेघालय दोनों मिनिस्टर कोइनाधारा में मीटिंग किया और मीटिंग में ये लोग बोल दिया कुल्सी में एक तो हाइड्रो प्रोजेक्ट बनाएगा। इसको बनाने से वह जो लोग असम मेघालय बॉर्डर में रहेगा 33 विलेज ये लोग वहाँ से जाना पड़ेगा। इसीलिए वहाँ का आदमी का बहुत चिंता हो रहा है और ये लोग का बहुत दुख हुआ। इसीलिए हम लोग पहले असम का चीफ मिनिस्टर ADC फ्रॉम थ्रू टू मेमोरेंडम दिया। आज भी हम लोग वहाँ में नस्टिंग में सारा गांव का आदमी आया और 20 NGO भी आया। इसीलिए नस्टिंग डीसी से हम लोग कंडक्ट संगमा सर के लिए एक तो मेमोरेंडम दिया। वी होप दिस मेमोरेंडम जब मिलेगा कंडक्ट संगमा को सर उसको बंद करेगा। हम लोग ये आशा करता है। थैंक यू। जो ये प्रोजेक्ट बंद नहीं करेगा ना कंडक्ट संगमा एंड हिमंत विश्व शर्मा हम लोग ज़्यादा मूवमेंट करेगा, हम लोग फाइट करेगा, लेकिन हम लोग ब्लड देगा, लेकिन हम लोग आत्महत्या करेगा तो भी तो ये डैम को कुल्सी हाइड्रो प्रोजेक्ट को हम लोग जरूर बंद करेगा। हम लोग नहीं मानेगा बंद नहीं करने से पब्लिक लोग एंड 20 NGO।